New Trap Integrated Territorial Organization HITO kala keno baki don bon bahagi bo penokam bakla yiki kali ML01 ni kali sarkar hakabalin bo skul khod ni lepet kai sinema kani ki keno HITO kala long hak chekran baki nongro khobor hading jiwan bu dorkhas hakamat ka chief secretary ke jala kong RV Suchang ban ucor halor ka ching penokam bakla palat yiki kali ML01 katkum na ka organization laong baka chief secretary kala kular ban simkhya bat pet benia halor kani ki jing ucor Ni naka New Trap Integrated Territorial Organization mentagis ni ilawan ay gani ka dorkas halor ka jing pendon kam bakla yaki kali sarkar hapok gejala gejungi hagani ka dorkas ka bangila ay si chief secretary ngila kentu yi ban betha ya borok ki department ba ki badan hang ni hapok shlom na hapok mekhalia borok hi ba kini ki nong tre sarkar kimdei ban pendon kam bakla lani kimdei ban kam shimet yaki kali sarkar kumbale chau school le yo te hakan ni memorandum ngila kranshai bade ngila ish ki jala kum kanuksa kum hapo kerla kala pentri kam bante la kam yaki ki kali sarkar te ngila iru ba kajing pendon kam bakla yaki ki kali sarkar de kini ki nong tre sarkar Syakaba lecha airport ru ki pendon kam lecha po cinema hall ki pendon kam shayo shahat bat man pen lebu school ye ki khon kumjo te kani ka jing pendon kam bakla kini ki brio sarkar ye kini ki kali kadai halor ba kimju maintain ya kataka logbook da ki drivers ki jongki te ngil akan turu ya i chief secretary Baidai ban bu ya kata ka logbook ban yo record ya ka jingyang jongka kali sarkar nadu ka por ka jaka bat sakijaka bakia khanang bangin lap ba kumno la pendon kam bakla ya kiniki kali sarkar te haka jing discussion bat ki te nakalen jong ECS ila ong ba in examine ya kani bat in pha ha ki department bapher ban batha yaki ban buat yaki kendon khanang ban yo ban te lakam yaka jing pendon kam bakla yaki kali sarkar am kani kadi habian ke jing ujor naki pa nong song bapher ba wat ngi ru ngilap hede ke khmat ba ngindal ale chiki vi department ngam pa ban paw per kerteng kini ki department ki bamdon tangga kali sarkar ban le wat jing tip lane ban wat survey henry don pat hang ne ki officer ki pendon kam RR lai ka wika kali kaba su jokor menakan dang shen ngi i ba skajing ya tho kilong he kila pendon kam ki jeruan syriak te kani ka bangimla ban pedang badai kani ka penserwa kai ya ka pisa jong pat ba kaba su thamula lelei long ba kani ka sarkar man ka por bisa i ba ong ba kamju don ya kata ka sufficient fund lane kamju don pisa ban siu ya ka tulop sarkar ban siu ya kata ka tulop sekinong hikai but kimdon pisaru ban penyat ya kini ki kalikit nong pal te henry ban pendon kam shimet pat ya kini ki kali sarkar kidon ka pisa te bante lakam ya kani ke jing pulut phot jong ka sarkar ngi tawa pa barok kini ki kali sarkar kani ka MDA government kala de ban bar ban khang sendon ya kini ki kali sarkar ban lechpo airport shopo railway station Shopok bus station, shopok cinema hall, shopok yo shahat, bat bandai shawru yagi khon jongki shaskol. Katkum ka source bat katkum ki RTI ki don kini ki ML05 ru ki badai ki kali sarkar. Haka registration indala check kadai ko government vehicles kamdai ka kali shimet don ru takada ngi hakane ka dorkhas ka bangi ai ngila tho be ka jing pendon kam bakla yaki kali sarkar taki nong tre sarkar bat ki bahayeng hasem jongki nong tre sarkar. Hagani ka dorkhas ngila thosha ni klam mention ni 0105 badai ngila lap katkum ka RTI ba ka don ka kali sarkar ki bala pendon kam bakla dagini ki officer but ni kenturu ya ka CS ba kadai ban pendon kam hok ye ki kali but ya ka tu ka kali la authorize banyak tam uto u driver jong ka to ka department u officer kumla setia banyak gitu ki kali but nang ni syakhamat ni kum ka seng hito
ngin yai buddin bat ngin check ngin shondor bat ngin dangilap bakitu ki driver ki bom phong uniform ani ki bom don ID ngim man seng ya hapan penher ya ki ngin bat ki tuka ML01 lada ka sarkar ka le menti kam le e kam te la kam ya kaneka jing pendon kam bakla ya ki niki kali sarkar